beli pi baro ki nongpet ki baju snoutenat banpet ya kaneka channel jong ka Good News TV ngai ku beli pi iwe haka kerteng ka bathiang bot ka badon bor tam ka jong tra bo nong penimbi jing Jesus Christ kum juru ngapen pau ya ka jing sngongu kerpang ya ka Good News TV ka bala ayang ai ka benta haka bangin yo ban ya syakri lang yo blay leng ba jong ka step ka ba kerpang ublay udon la ka jong ka kubor na ka benta jong pi iwe ketika step hakaba utra ula kersi pi na ki jingtia bat menta shwa ba pin jam shiki kam bat ki jinya lenti ki jopi ketika sin baro shi singi ngangai scam ba ublay udon ya ka kubor na ka jong pi bat ka benta na ka tien ki jong ublay ngam de kwa banda bun tien ka kren shapang ka jinya lenti ki jingi haka sla jong ketika perthai bat ki prabangi bi ki praman sim ki bakodor bat ki praman sim ki baju it ban page ban ngap ban shah score ka tien bu ko jong blay leng ba ka Good News TV ka tien ka jong blay leng ba jong ka step ka ong ya kum ki bastan la pen shong nong rem na ka kitab na ka go na ka shithi ka jong u Paul apostol cha ki Ephesus ka lenong ka basan ka dekot ka bakhat san ki kan tien ki ba ong kum ni to khmi ba te kum no phia om kum ki bam stan rei kum ki bastan pra bangai bi ki praman sim ki ba kordor kani kadi ka sngi le si kadi ka sngi ka bas dang jong ka tayo kadi ka sngi ha ka ba yin hab ban ya teng ya ka jinya linti ka jingi bat ngayo i bah kini ka sngi ka bamta ka kom ya jingi ka long ka ba khnyu ni khnyu hadu kata namar ngayo i ya ka jingja ya ka jinglong ki jingman ha ka perthei hi baro ka we para bangai bi praman sing bi ko na ka daw ka tien ka ba khoi ka jong blai ka ong to ya kum ki bastat ha ba ong ya kum ki bastat la dangi pet ki na puli ki balik school le si ki ba puli ya ki kot ki jong ki ba mau kiba pen straight kiba tresitom hagaban puli ye ki jing puli ki juki ngi ki bastat ban hagab ye dei pat jongi ki kristan kum no ngin ongi ki bastat kat kum ka jinya leti ki jungi kum ki kristan ki bastat la ong ye kita ki ba puli ye ka tin ka bukoi ki jong blai na ba ki tip biang ye ka ei ka bala tho hagak tin ka bukoi ki jong blai bat ki tip ka ei ka ban ja hagani ka sngi ka pamenta lada fila puli ki tin ka bukoi jong blai ngangi scam ka jinya leti ki jong pi kanum jen dalong ka bala bakla mo ka lesi nak betagi kena puli ke praktikal ke jongki galong hala bateri mo lada ki mix ye ki jing puli ki jongki lada ki yo ye ka asid mo apeng artli ki asid lada ki the ban mix ki don ke ban thei don ki ba mi ki reaction ki ba per ti kum joru ha ka jingem jinglo kristan ke jingiru lad ka laboratory ke jongi ka ba yar ba ka de ni sla ko thei balada ngi bakla ban ya ke jing jingi kan don ke jing thei kan don ke jing kulmar ha ke jing jingi ha khamtam ha ke jingmut ju berkhan bat ke jingem ke kan jaman sim ji kan don ka clash ke ba khrau para bangai bi bagi para mensim ki bokodo nagata gadau ngi yo i hakini ki sngi ki bamta ka tien ka bokoi ke jong blai no Matius ko lenong ka arsa ko khot ka balai du pra kala de kren shai khamtam ya ki lentia ki bangi ngi di ban ya ngin yo i ye ki ei hakini ki sngi ki bakhat du ngin yo i ye ki ei ya hakini ki sngi ki por ki bamta nagata gadau la de batai ha tu ka nganum de pulih lengba juga ki por rei la batai shai bagi tu ki sngi ki bakhat du ki jingja ju ki thma ki jub ki jumai ha kaleng ki jaka ki nem snew mo ngi i ru ye ki jing shitom ki balan wan ban hiar hangi ki kon kristan ngi i ki jing jam ta manipur bo na mi na preng jungi ki kristan ngila bakla kerkom ya lenti go jungi teng ngila approach da ban ya khon persya ye ki rektin bokoi jong blai phi kum ki bastat phi sngo thu ban ya phi sngo thu aba poi kum ka ta kapor phi puli iktin bokoi jong blai phi ong ka di ka bla thok tin jong blai ka ba de yang aman ta kalong ban yai ne bat ban ya ka ni ka lenti ho nganum kelon ki air kin wan ki jing kita ki juma ki bejur kin wan ha ka ying ka sem kin wan ha ka emlang salang kin wan ha ka jing tre ki jing ta ka jonga namar kata to ya kum ki bastat da ka ba puli bat da ka ba practice mo ye ka tien ka bokoi jong blai ndai ta ba shu puli phin ha ban practice ka ong ya chika yang phin ha ban ya kamon ka tin blai ong ya chikamon phia banya chikamon phimla banya penkul mar mo ya ka tien ka bkhoi ka jong blai nak mar kata tu ya kum ki bastat ka puli ka practice ka tien ka bkhoi ka jong blai klem da penduna na ni pentang mo kani ka syllabus kumbolong ki kena school kimla ban puli laj na ka syllabus ka bala ai ki ka bala assess ki mo ka bala bu iki bagi de ban tho exam tang tu mla ban tho tam na ko we phimla ban shim da ka syllabus jong ka NCRT ban le ha ka ambus mo na ka ta daw na ka ta jungi ki kristan ru ka syllabus ka de kat ni le be thikum ni nai kwa ban ong bangin ya khon bigi we pat kilat kilenti namar bu utra ong kani ka de ba phi di ban em phi di ban le phi di ban ya namar kata lada utra ong ka de ban ja kan hab ban ja
Henry tungin dwai pat ba ublei un bat scam yingi ha bat un ai bor yingi ha pedeng jong kini jing tunju ngiu i kini gi sngi kila nang ja kini gi jingja jong khtin ga bkhoi lanang yai tho ba lanang yai pendep kham tam ga di sngi ga beneng kong ngakwa am dei tang ya ga sngi Henry ya ga tayo baro shitayo ha ga ba phinya kum gi ba start daga ba dem daga ba duai daga ba shash ko ri ga khtin ga bkhoi ga jong ublei shua bangan penkut nga shua ban bu katu ga ni teliki jingkli leng ba jong ga ni ga por kumno phinya ya ga ni ga sngi kumno phinya ba fila yo snow yi gitu fila pek ke keting bukut ke jong play hatu ka de yang abangan ya kun persya iki hatu ka de yang aban fight back iki ne ka de yang abangan dem ko si hotra ban ong try to bat scam yang kumno phinya ya ka ni ka sngi haswa ba phin beteng yi kam ki jam ki jong phi ha ka ni ka sngi ngayo ong tang kita ki thma ki ban ja ki bang yo snow ngi i ki social media ngi yo i ha ki news nri ki thma ki bang ngi ya kendu ha ka jing trei ha ka yeng ka sem ngin se kendu ha ka por ka bang ya kendu teng mia biang ka khtin ka thli udon ba khor khtin e nga kumno ngan pen pai atau ka dini em yang abangan em kat kum ka khtin ka bukut ka jong play ban kit ya ka dor ka ba priu ka jong o haswa ba phin beteng yi ki kam ha ka ni ka sngi ong yi kini ki kentien le se ki jing duai ki jong phi try to ai bor yang abangan yo i ki baro ki baja kakum ka ktien ka jong me naba ngala pule ya ka syllabus ka jong me try ka ong ya ki ini ki kin ja kum ni namar kata ka de yang tang bangan chu pendep ya ki to ble un ai bor un kur khu yang i we pi we ti shua begin beteng ye ka jing ya ti ka jungi leng ba jong ka ni ka por leng ba jong ka ni ka si nga shua begin bu jing duai lang rengkat abangin san mi shi ki jing tre ki jing kta ki jungi you know try bat scam ye ki hapeng jong ka ni ka si yin duai ru na mata ki jing ja ki babun hak leng jong ka perthai ngim la ban ong try nai penjai ka ni nai penjai ni jing khyu juma ba try wong ka dei banja ngin nam la ban ong try pelat yang ni ki nam sneu mu try wong ka dei banja kadon ka thma ka dei banja kadon ki jing le mar kan ti ka jat ben riu mo ka wei ki ka hima ya ka wei ki hima bar hoi ki di banja nai kum ki basta tu ngin chu pendem ho blei ha ki jing duai bu un bat scam yang ni kam tam ha ku kum ki ni ki por jing e ba ki jing le blame kur khui ngi ini pendam lang ha ki jing duai try ngi ai ngu em leng ba jong ka ni ka por ka ba leng kot leng ba jong ka ni ka step ka ba pernai ha ka ba mela ai ha ka jing em ka jong i bangin yo snoi ka ni ka khtin ka ba khui ka jong ma bantip biang ki na try kam tam ha bala bu yang ngi ha pedeng jong ki di ki sngi ki bala sila banong ki di ki sngi jong ka examine ki na try ha ka bangin sngo thu kan rat ngi la puli kat nu bat ngi la tip kat nu ka khtin ka jong ma kan rat bat ngin jubab biang ka wei pa ka wei ki na try hoi kat kum ka khtin ka ba khui ka jong ma bat scamming ngi ai boring ki kan rat bala dang ngi kendu iki nong troi ngi kendu iki prabaya troi lang ngi kendu iki briu hasurok halenti hasengkian habangin sasdang iki ngi ai bangin ket ya ka dor ka briu blai ka jong ma ya ka dor ka ba bhabriu ka jong ma ngi duai ka pang ru kan rat na ka bata ki paramen sim ki bokodor ki ba mat iki jing pang ki jing le ki jing em ki jong ki ngi duai ka pang na ka mani bata ka manipur bat scam iki khon ki jong me kan rat ki badon hang thea manipur ki dei ban mat ki atra abikin sngo thu kan rat baka ja kat kum ka syllabus ka ba me mela det tho ha ka kitab ka ba khoi ka jong me ker khu ngi atra lang ba jong ni ka por bat ngi scam gen rap men jubab biang por ru ya ka wei pa ka wei ka benta ka bangi ngi le ban pendep le ma jong ni ka por ha ka kerteng ka jong Jesus Christ ngi tuai mentah di ka bam cukot roh karta amen bat amen to ble un ger khu ya pi baro leng ba jong ni ka sngi u ble na ka burom ka jong u amen